Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam, hakador ka babin. Ki dikhot jong ka Rotary Club Jowai bat ki dikhot jong ka sen kenjai panaliar ha ka arpu nyo terik rumpang arjar arpuai kila ais ngob ha yala ka jong ka snam ha ka jaka kan show snam ni ka blood bank ka badan ha panaliar Jowai ki don hado khat nyongut ki dikhot jong kini ki artli ki kinhon kila ais ngob ha yala ka jong ka snam ha ka ni ka sngi Shwaban pensedang ye kajing ai snam kadon kajing yalang ka belengkot ha ka bala penyai da uba SK lato uba dairu u presiden jong ka Rotary Club Jowai harengkat kajing don lang jong u Dr. Kamwade e singkon kuntubru ya u presiden jong ka sen kenjai uba kermi phawa lembat kiwei Tim Kimmy.